Ngapriang singaw bahay pisa chisen siya ganika jingya pulay ga katin jong balay. Baga kubor ka ba ubalay ubo aga dono junga menta ka step kadai siya pang ka jingkala ka bamon. Ka jingkala ka bamon kadai ka jing ai kadai ka jing ai na ubalay. Ka jingkala ka bamon kadai ka jing ai na ubalay. Kani kadai ka kubor ka bang kwa bani sam hapi menta ka sngim. Tungin duwa ban pedam ki kle ka jing duwa. Ko pa jing ba menang long ka ba khoi ka kerteng jung mi try ngayaro ngawan ngayaro yo me ha kani kanta lamba ban pule ka khubor jong me ban ya sam ha ki khon ki jong mi try to ai kani ka khubor kan kta ki do no jong ki iwe ki bas ngab ki basha skor ka to kor khoi ngi try lamba kan ka kerteng jong me ngadwa ngapan kum nong pa ba kerteng Jesus Christ amen ko ki palo jong abo blai ubo ya ka khubor ha kani ka step kale shapang ka jing ka la ka bumut bat ka wai ka jing ka ai ako pun sami pi ba kawai ka jing ai ka ba ublai u ai hangi lamba kawai ka jing ai ka ba phalla ka ba ublai u pa jong u la ai hangi lamba u khon jong u Jesus Christ ka dai ka jing kala ka ba mon te hangne bar ka Bible ka ong ba ya u Jesus ula kan tiu sha ka kti ka mon jong u ban long usim ba unang pen im ya ka ban ai ka jing kala ka ba mon Hau Israel kat kum ka shithi upul syaki kam ki apostol kal nang kabasan kat khot ka balai phawai lada ka jingala ka bomot kadai ka ka ba kantup ka dai ka ka ba haban ai shabar kata ka pan i bangimla ban kala nalade lani ngim don ya ka bor ban kala na ka bangin long syakata ka ba ublai ukwa yangi bangin long Reka bor ka jingkala ka bumon kadai tangka ka bangin syu pediang ya kam kanai ken ka jingkala ka bumon kadai kanai ken kata ka long gospel ya ka ba kanai kadai kata ka gospel dan ka kubor ka ba baham ka ba ublai ula ai hangi ya ka jingkala ka bumon lani ya ka bor bangin kala ka bumon ka ba long ha ukres kat kum ka shithi upol syakinang kong korin kalnong ka banang kong kat khot ka ba arposau bat hangne bat ujisu ulai ala bat ulaong nabi pai bat ngashaka gospel jong Matius kalong ka basaw kad khot ka bakhan hinyo bat ujisu bat ulai ala ulaong to kala ka bumun na baka hima ki beneng kala hajan teka jingkale ka bang kwa ban ai happy hakani ka por hatong illa ni am bandon ka jingkala ka bumun ka bajana ai hakani ka do ka bayam bat ka ba telot ka jingkali kalong ka jingkali bat ka jingjubab kala ban long ka basok hoi ngila bandon ya ka ka jingkala ka bumut ha ka jingkala ka bumut ka kontup ya ka bat bon ki briu menta kinio ba ya ka jingkala ka bumut dai tang ka jing sngosi ya la ki jong ki pom ka jing sngosi ya ki jing palan bat ka jing sngosi namar bakim job ka jing sngosi namar bakila penmong ya uta ubaki andrai ka jing shisha ka long ba ka jingkala ka mun kampalan ban ya ka jing sngosi namar ka pom ber ka jing sngosi kam da mut tan shu mentam ka jing sngosi kam mut ka jing pendem lani ka jing penia sok lang bat ka jing trang ban kala klem ka jing trang ban kala ka jing sngosi ya ka pom kalong ka basuda bat klem ka jing trang ban kala ka jing sngosi ya ka pom kalong ka jing darab jot lani kum ka excuse bat klem ka jing trang ban kala ka jing sngosi ya ka pom kalong kum uto ubriu ubayap cancer henrepat uken taj ban le show doktor ban yo ya ka jing sumar namar kata tang ka jing sngosi ya ka pom kamla ban yerengkan bar ka jing kala ka bumut bada ublai bada utrai da sngotenat ban yo sngo hado kat no phila sngosi ya ki pop ki jong phi re utrai usngotenat ban yo sngo ya kani phile ayu ya kata ka jing sngosi bakane gade ka ba ublai ukwa ban tip bar uyok kwa ban yo sngo na phi bar kadai kani ka ba ublai u up na phi hoi ngide ban sngosi habangi penmong ya kiwai gide ban sngosi habangi penmong ya ubalai habangi penmong ya utrai jongi hare tang ka jing sngosi ngan ongi phi kampat biang inon kam ban poi sya kata ka kerdan bangi dai ban sange no ban pen sngosi ya ubalai bad ya kiwai de namar kata ka jingkla ka mut ka kentum ya ka jing sngosi ya ka pom bat ka jing phai no naka bat nga kwa ban ya sami phi na ka wei ka jing tho jong ka LNG White ka ongkum ni hak kot jangka syaki mau jam ukres hak slak ban riposau ka ongkum ni don kito ki balatip ya ka jing ba map jong ukres ba ki bakwa shisha ban long ki khon jong ubalai ban ki yo i ba ka jing long
bat ka jinglong jongki ka long ka bom janai ka jing im jongki ka badap da ka pom bat kum ta kis ngo arkatin laki ya laki donut jongki kila thau thmai ni em da uman sen ba khoj kum hakita ka elen jewai kala ong wat kan rande hanga jingdu jikermen bon sen ngi dai ban dem khrum ban yam haki keja jong jisu namar ke jingdu na ba ke jing bakla jongim harengim dai ban du jikermen wala da yang ngi la job da unong shun pen ban onom brand no bat kan tai yang ngi da ubalai ukwa ban wan lapat ya phi syauhi ban yo iya ke jinglong sngur bar ke jinglong kho jong u la pandai hapi bala da phintang shu pendem yala dei hau uta ubas dang ban tre ka jing tre bab hapi un pan janai ya ka hadu ka sngi ka jong u jisu kres ka elen juwat ka ong to duwai kham da shir hem ngei da kham bha onda ngila nang ban syania hala onda ngila nang banom syania hala ka jong ka bor tingin sanang ban syania ha ka bor jong nong siuspa jongi uta ode Jesus Christ bat ngin sayaro ya ubalong ka jingko jingkya jong ka langrun ying jongi baro ku ki palo jonga tu ai bakani ka khubor ka bangaya sam ha pia kani ka singi bakan long ka jingker khu na ka banta badang ka banta ka buram jong balai amen.